Ka office jong district sport officer Ribhoi district harangkat kajingi trelang bat ka office u deputy commissioner Ribhoi district kum shibanta ban rakhi ya ka national unity day ha ka life way tarik urisau ka lapenlong da kajingi kop mare marathon ya ka balatip kum ka national unity day run na ka benta ki ba khat saus nam shanang balasdang nadu kasnong jentru bat penkot pat ha NSCA indoor hall umlang kadai ka bajangai kum ba 10 kilometer. Hagane ka marathon lawan ban shimanta ki samla ki hybrid bat ki rangba hagane ka sngi la sakhiru ya ka jingwan ni shimanta lang do ba Bobby L Nongben ubade u district sport officer jongka Ribhoi district uba Walden Masar extra assistant commissioner Ribhoi district ulakawe ekalama kum kada ka jingsdang ya kane ka jingya mare harangkat ka jingya donlang uba diren tathyang secretary jongka RBDSA lambat kiwe Nakaliang ka office u DSO kala airu daga khusnam shikinong jom hakaba nakaliang kishenrang lawan baningkong usamlas khemlang suba ubawan baar umonas bongrung berulapan kraw thaba ulawan balai hakathup jungki kinthei ka samla barisha khemden kalawan baningkong Jolina bongrung baar barkayar linda mukhim kalawan balai bala samru iki khusnam shikinong yeshim benta ki bala hedu karta hakaba ka kong mielda khemden boduba well mansion makri kila yo ekatei ka khusnam ba hakane ka sngi ba kiong kata ka national unity day ba kate kata ka sngi lingku dapsnem jo way naki nongyele lailo ya kari kejongi ba tu lalong ku home minister Bangkok jong kari kejongi usada Wallabhai Patel te kum sibenta kum balongi ba Bobby Nutan kum sibenta nakataka ban rakhe ya kata national unity day te ka district sports office dekat bat ka trelang bat ka district administration la ya penlong ya kaneka 10K run untuk sini